Kikme kikpa jong kikna school kila ujor Shaka Seng Ribhoy Youth Association Shapanga School Little Star Senior Secondary School kabadan ha kandai mer beridwa Ribhoy District ha kabayade ba kejingbu por ban penlong yaki eksamen ha kapor Christmas kamtam ha ka arpulai bar apsauterik uno pra ha bayade bat kane ka Seng Ribhoy Youth Association ha po kejingilang Presiden uba Ajit Makri bat General Secretary uba Tirot Nongrum kila ya kendo ya ke principal ka Varsha Sharma banwat jingtip ahlor kane ka benta hadian ke jingalang uba makri ula pentikna ba amdan jingtmu ban pelang eksamen ka benta kitu kita ring da ka penpa ba ki kemi pa kila ban suthu bakla halor kane ka benta ula kentu ya ki kemi pa bakin pensisha ya kum kini ki jingtip bat ki bor penya school ban ya ka bapdiang ya ki jingtip bomday. Those are given this one, no, unknownly this one might be. Kum gaseng nilayo ya komplain ben nilawan sene ban ya kendu ya headmistress badan lang mentahang ne te ngi kwa ban pan ka jing shai ba hato ka decision em kum ka jing ong jo kitimi ba ba ka ne ka school ka pli haki ka peno exam haki ki benai kreap lan ki brai shuti ta hadin bang nilayo jing shai ngis ngu ya medam ba ila pan shai ong ba I follow ya ka embos but hadu kat kini ki snam ru ki shai peno ya exam hapo jo kita ki benai ta gamot ngakar padi gitu ki kimi ki paru ba habab he complain pidi ben wat ya ka jing shisha you have to find the truth whether it is just rumors or whether it is true you have and find ba ka de ka jing shan ne hanre ban shukan tho ya ka school kamlong ka ba